nga i pang met shisha ban peit ïa ka mariang kane kaba ïeit ka jong ngi. Namar kum u briew ba sngewthuh ïa kata ka, mo, ïa kata ka iktiar kaba U Blei u la buh ha ngi, ki jingthaw kiba kordor ïa ka ban peit ban khmih ïa kiwei kiwei ki jingpynlong ruh ki jong U Blei. Nga buh ka jingkylli balei katne katne ka jot wat kane ka mariang ruh kan nga i pang met i sangsot. Te kata hi ka pynktik ïa nga, ka pynkhih ïa nga. Bad so ban ai nguh ruh ïa U Blei iba kumta bad i, mo, shah ba ngan ong i Bah Ardent, iba long paralok jong nga, ba nga ithuh ithaw la slem. Bad kumta man ba ngi ïakynduh bad i, man ba ngi ïashong, kaei kaba ngi kren ka long beit thik tang shaphang kane ka jinglong jingman ha kane ka state ka jong ngi. Bad nga ong i Bah Ardent, nga ong te kumne te ka bym lah ban long. Te bad ma i kum u rangbah uba baroh hi ka jylla ka tip ïa ka jing ka, mo, ka mynsiem kaba i don, ka jingïeit ka jong i ïa la ka jong ka ri, ka jingangnud ka jong i ban kyntiew ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong i ha ki liang baroh. Te kumta ngi ïashong ïa pyrkhat, nga ong dei ban leh ei phi, ka bym lah ban long ba ngin ïai bteng ba kan long sah kumne. Te dei na kata ka daw nga shim ïa ka rai ba ngan rung sha kane ka jylli. Bad nga da sngew, wat haduh mynta nga da ngam don kano kano ka jingbabe haba nga rung sha kane ka jylli. Namar ka jingthmu ka long kaba beit kaba khuid da kata ka mynsiem ka dohnud kaba sngewkhia ïa ka lashai ka lashisngi, kaba ngi sngewthuh donkam ban leh ei mynta. Te kumta nga sa rung sha kane ka jylli. Haba ngi shim ïa ka rai ban long kita ki nongmihkhmat, kiba long ruh kita ki nongïalam, kaei ka kamram ka jong nongïalam? Kamram jong nongïalam ka long ban kdew lynti, ban pyni lynti, ban sneng ban kraw, ban don kata ka jingïohi jngai nangne shano ban ïalam ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew. Kum ka party kaba thrang ruh ïa ka ban peit ban khmih ïa kane ka mariang sawdong sawkun, ngi angnud phi ïa ka ban ïada ïa kane ka mariang sawdong sawkun. Te ngan shu ong phi Bah Martin, lada ka synshar khadar ha kane ka jylla ka jong ngi lyngba kine ki snem baroh kiba la leit shadien, ki long ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba wanrah shisha ïa kata ka roi ka kiew ha ka jylla ka jong ngi, ka synshar khadar kaba ïeng shisha na ka bynta, mo, na ka bynta u paidbah, ka synshar khadar kaba ïeng shisha ban ïasaid na ka bynta kiei kiei ki mat kiba ktah ïa uba bun uba lang. Nga lah ban ong, nga tharai da kaba 100 na 100, kane ka party Voice of the People Party kan ym mih pyrthei. Nga hi ruh nga lehse nga da kaba thikna ngan ym mih sha kaba kum kane ka jylli. Nga hun kum nonghikai, nga kmen kum u shakri jong U Trai. Te hynrei ka daw ba ngi mih ruh dei namar kane ka dei ka jing, nga i ka dei ka jingthrang, ka jingangnud ka jong u paidbah. Bad ngi lah ban sakhi lyngba kine ki ar snem kiba ngi la ïaid lynti, bad ha kine ki khyndiat bnai naduh ba ngi seng ïa ka party kaba ngi ong kam dei ka party tang kaba shu mih ban ïakhun ïa ka election. Ka dei ka party kaba kwah ban hikai ïa u paidbah, ka party kaba kwah ban u paidbah un long uba stad, u paidbah un long uba shai, u paidbah uba dei ban sngewthuh kum ka ha ka synshar paidbah ïa ka bor kaba ka riti synshar jong ka ri India ka pynkup ha u paidbah. Te bad hangne ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi leit kylleng kylleng ki jaka, ngi pynshai pynsngewthuh paidbah. Bad ngi i ba shisha ka jingmih jong ngi kam dei kaba shu jia ryngkat. Ngi i ba ka long kaei kaei kaba nga lah ban ong ka dei kaba ka saiñdur ka jong U Blei, kaba ha kata ka jingmih ka jong ngi u paidbah ruh u i. Bad ka dei ka jingthrang ka jong u paidbah, ka dei ka jingangnud ka jong u paidbah ban ïohi ïa kaba kum kane ka party kaba kren shisha ïa kita ki, mo, kita kiei kiei kiba u paidbah u mad u ïakynduh. Te bad dei na kata ka daw kum phi la i lyngba kine ki jingïalang ki jong ngi kiba u paidbah u wan. Bad haba u wan, u wan da ka mon sngewbha, ym don ka jingpynbor ïano ïano. Dei u paidbah u wan da ka mon sngewbha. Bad kaba sngewtynnat ka long ngi i ïa kata ka jingkmen kaba don ha ka dur khmat jong u paidbah, ka jingkyrmen kaba u paidbah u pynpaw, la ka long ha sor ne ha nongkyndong. Kata ka dei kaba ngi i bad dei na kata ka daw ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba u paidbah un ai ka jingkyrshan. Te bad kum ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam bad ka party ka long ba ngin shu leit ban pynshai sha u paidbah ïa kine ki jingshisha, ïa ki nongrim kiba ngi don. Te bad ngi ïeit pat ïa u paidbah namar u dei u kynrad u jong ngi. Nga tyrwa ïa lade tang kum u shakri ha khmat jong kita ki kynrad. Te nga ïeit ha ka jingstad jong ki kynrad, ka kamram jong nga, ka kamram jong ngi kum ka party ka long ban leit ban pynshai, ban ïathuh ïa u paidbah kaei ka VPP, kaei ka jingïeit jong ka VPP, kaei ki nongrim jong ka VPP, kaei kita ki mang treikam jong ka VPP ha kane ka election ka wan. Te bad ngi ïeit pat ha ka jingstad ka jong u paidbah. U paidbah uba stad, u paidbah uba shai mynta, ngi ïeit ha ka rai ka jong u paidbah. U briew uba don ka jingkyrmen, u briew uba don kata ka mon ïa ka ban leh ïa kaei kaei kaba dei bad kaba dei. Te bad dei kata ruh kaba ngi sdang ïa kane ka party ruh namar ba ngi i ba kata ka politics kaba ngi la mad ha kane ka jylla jong ngi lyngba kine ki snem baroh ba la leit noh, kam shym long kata ka politics kaba la wanrah ïa ka jingkyrkhu, kaba ai ka jingkyrmen, kaba ai ka jingshngaiñ ïa ka lawei. Te dei namar kata ka daw ngi mih, wat la hooid ha ka por ba ngi sdang, ki bun kumba phi ong ma phi, mo, long seh ban ïaleh ban rung sha kane ka jylli kata ka politics ne ka election khlem pisa. Ha ngi ngi ong kaei, ka pisa ka long tang ka shakri. Mo, te ngi donkam ïa ka pisa, ngim lah ban len ïa kata, tang ba ngi hap ban sngewthuh ka pisa ka dei tang ka shakri. U briew u dei u kynrad. Te bad kum ka party ngi ïakhun ïa kane ka election, kaba la dep, kane ka MLA election. Bad kaei kaba la jia, na ki 18 tylli ki seat kiba ngi ïakhun, ngi ïoh haduh saw tylli, ngi jop haduh saw. Bad kito ki saw tylli ki constituency kiba la jied ïa ki kyrtong ki jong ngi, ka dei ki constituency kiba la kyntait ïa ka pisa bad kiba la jied ïa ka nongrim. Te bad ngam artatien, kumba long mynta ruh, ha kiba bun baroh 36 tylli ki constituency, nga kren long haba nga leit kum ha kaban leit ïa kaban ïalap ban pynshai sha u paidbah ïa ka party ka jong ngi, nga i la jong ki khmat ba kat shaba ngi leit u paidbah ong ngi la mad ïa kata ka politics kaba lah ban ong kaba shu pynbieit, ka politics kaba shu kular ïa ka bneng ïa ka khyndew, ka politics kaba ym shym la wanrah pat ka jingkyrkhu ïa ngi, kaba buh ïa ngi ha ki jingeh kiba bun, kaba ym don kata ka politics kaba ym i don ha ka kata ka jingkitkhlieh. Te haba ngi mih kumne shakhmat, kaba ba ngi leit kumto ka jingïalap ïa kane ka election kaba ïadei bad ka party ka jong ngi, u paidbah mynta u phai khmat. U paidbah u sdang ban sngewthuh ba pleng ka pisa shisha ka la pynpisa lynga ïa ngi. Mo, te bad mynta ngi i u paidbah u la sdang ban sngewthuh, u paidbah u la sdang ban shai ïa ka bor kaba u don bad ïa ka dor jong kata ka, mo, jong to, jong ha ka ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Paidbah mynta u long u paidbah uba shai, u paidbah uba sngewthuh. Te kumta ha ngi hi ym don kano kano kaba eh, ym don kaba ym lah. Bad kum ka party nga kwah ban ong ba ka por ba ngi sdang shisha ïa kane ka party, kaei kaba ngi sngewthuh kam long kaba suk, ka long shisha kaba eh, ka long kaba jwat. Bad kum kita ki, mo, kita ki, nga ban ong ki nongïalam kiba don kata ka jingsngewkhia, ngi sngewthuh ka long kaba eh than. Bad hynrei ha kajuh ka por ngi tip ym don kaba ym lah. Ngi phai sha U Blei, ngi ïasaid ha khmat jong U Blei, ngi buh ka jingkyrmen ha U Blei, ngi shaniah ha U Blei uba lah baroh. Bad kaei kaba ngi i mynta ka long ba ine i jingïaid lynti jong ngi 2 snem, ngi i shisha ba U Blei ruh u jubab. Namar ha ngi hi ka politics hi ka dei ka kam kaba kyntang. Politics ha ngi ka dei ka kam kaba don ha ka ïa kita ka jing, mo, kaba ym don ha ka kata ka jingñiewshiliang khmat, kaba ym don ha ka kata ka jingbamsap. Hynrei tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok. Bad kata ka dei ka politics kaba ngi kren, bad kata ka dei ka politics kaba ngin leh, ïa kaba la ïalam ruh da u President rangbah jong ngi i Bah Ardent, iba naduh snem 2000, naduh ba i long MLA kumto sien ba nyngkong 2008 haduh 2018, i la pyni kaei kata ka politics kaba katkum ka saiñdur U Blei. Bad kata ka politics kaba i la hikai ïa u paidbah jong ka Nongkrem, ka long ka jingkyrkhu ïa kito ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongkrem. Bad dei kata kajuh hi ka nongrim kaba i don bad kaba kum ka party ka don. Bad da kata kajuh hi ngi kyrmen skhem ba ngin lah ïa ka ban pyntreikam ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi.